Gi armut kena pulia jong Christian Academy Shillong ki bala pas ba ka examen SSLC ne ka matrik arajar apusau ki angnur batrang banlong doktor be engineer kini ki armut kena pulia ki kenthop yo engineer khasa no bawan hakaran ka balai bat yo sanspa nyu pui mang ukwa banlong doktor bat ka hapila sok mar banyang ka bawan hakaran bakhat wei bat yo sanspa san pusan mang ka trang banlong engineer. Once again, you can see so practically your fruit, the fruits of your hard work, and continue to do your best. Okay? And the best will always come back to you. Congratulations. Kiteng chunga kalong hafilasong marbanyang ban ngayo ka 11 position. Kabin kong du te kapuran bro akadesha utrai jiskres nong pinanjanga. Ngasong komen siya bang ngayo kani ka 11 position ngal aminat shibun benda kani. Baru si senam te ngala penkrea kani hi bangan rong kani keles ngala trim stom ban yo kani ka position. Kini social media te ngamju pendankam ngam lamit de kini ki social media nga dedicate baik kita ngajong ha ban kreakat hi kajing temu jong la te kadai la temu hi ba ngale engineering ngad ban kreat ben na benda kata hi nasyid bu dah ka rutin kumna ban kreakat ban nga kam fokus pa ban kreat te na bok hi nga kam go through bha kham kuliah bha nabok hi that kuliah bat lambat kinu as ba IT teachers nga anin siam ki kena ro ba kin trishtam bat kaban kong do bakin bu sha ya u blai hakmat ya u ba ke baki pin kra ro try tip khambha te tang kata hi kin ITL jong ha u blai te kini ki ba haba kini ki ba kinjam kini ba kinja do te sa ai hi Kateng jonga kalong konjinal khasna ban yok kerdan third position ka percentage jonga kalong 95.14 hakabening kong along aingu ublai mo ba don kana nga te klam shimpoi khadi rawan yo do third position te ngala comment pha habangala tip management stam aingu ublai ba don kana nga hakajing pekrai jonga te nga klam shim la mudur bangan yo ka rang yu nga syukre baik bat ngala bujing mud bang nganle kat ka bangala te nga kham shim mudur hire ka rang yu ngan yo te nga syu sania be hoblai te kat ngala le kat ka balangala te nga long la huni kat ka bangayo ro danga yo ru kata te katar ka long ka shong kapor kumto dei hakito kipor ba long school bam bang chingai ke exam ta ki kham dunai mo kanta ka long kum ar line to tera la poi exam se la hapkre khambun sho ki kanta ta la long ki prang toi da por exams ratam to hapor ba long school ta pendon kang mo shet pet film ha weekends kumto shet pendon kam hi te hapor badan example te ngalong hap quit cho hap postpone shai ta kam namar ya kita kam la benle da de exam la benle ki baro te kalong kum ka jingmen toy ru kalong kum ka jingdo nong ru da pinang ban pendon kam te pila hi ban yom toy namar kilong kani kejuk menta te kejuk long kejuk teknologi mo kumakyong te ban yo shibun ki jing batai na Google na YouTube nang ni shmat ngan let police ngan shim ka science stream nang let senen months te hadin pat ngan sa khari ngan let ka line ni mo ngala perkhadi khnia te naliang ka ying ro image ngai kwa ba dong doktor te ngaru Rangan dek hingga kata hingga lenti mo kumba mei yong